Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingpynmih hukum jong ka Dorbar Shnong Ratacherra, kaba don hapoh pud sam jong ka East Jaintia Hills District, kaba bthah ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong ban siew ïa u synñiang uba 3000 tyngka, ka la pynkhih win bad ka la pynbitar haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Ratacherra. U Bah Tihunmon Sumer, uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Ratacherra, ha ka jingkren bad ki nongthoh khubor ha ka 29 tarik u Nailar 2019, u la ïathuh ba katkum ka jingpynjari jong ka Dorbar Shnong ïa ka hukum, la bthah ïa ki paidbah ban siew haduh 3000, 2000, 1000 bad 500 tyngka, da kaba pynshong nongrim katkum ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong, ïa kaba ki paidbah ki la ïeng pyrshah ïa kane ka hukum, bad ki la kynnoh ba la shu leh donbor hi da u Waheh Shnong marwei, khlem da pan ïa ka jingmynjur lang jong ki paidbah nongshong shnong. Ngi kum ki nongshong shnong ha Ratacherra kiba don 106 ïing, kynthup lang bad kito kiba shah pynduh residential certificate. Ngi wan ban pynshai ha phi ki lad pathai khubor, ka daw baroh ba mih ka huri hura, ka daw ka dei na ka daw ba ngi dawa ïa ka hok jong ngi katkum ka riti dustur synshar paidbah hapoh ka shnong ka thaw, hynrei ki la leh donbor kumne harum. Kaba nyngkong, na ka bynta ban wanrah ïa ka synshar ka khadar hapoh ka shnong, da kaba ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong poh thaw. Hadien ba la ïadep ïarai ha ka dorbar kaba la long ha ka 25 tarik Bnai 5 2015, ba u rangbah shnong u dei ban pynlong ïa ka dorbar shnong hapoh shi bnai, khnang ba ngin ïa pyrkhat ïa ka jingeh hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei phi shu u khlem khot dorbar kumba la ïarai hadien kata. Ngi kiba don 106 ïing, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka shnong ka thaw, na ka bynta ka jingbha, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingshim jaka ïa ka water supply jong ka PHE. Ngi la kyrpad ïa u rangbah shnong lyngba ka shithi ha ka tarik 18/9/2015, ba kane ka shithi ba ïa pan dorbar u ban ai dorbar, hynrei u khlem pat ïoh da ki bnai da ki bnai. Halor kane, na ka bynta ban ïoh ïa ka hok, ngi la appeal sha ka Meghalaya High Court ba don burom katkum ka case number WPC number 2016, ba ïa kane ka long kaba dang sah tang hapoh ka jingbishar ba don burom jong ka Meghalaya High Court ha kaba ïadei bad ka Public Health Engineering bad kiwei. Kaba ar, ha ka jingïadei shaphang ka fund shnong, ka dorbar shnong kaba long ha ka 25 tarik bnai 5 2015, ngi la dep ban dawa ba ngim lah ban siew katkum ki target ne ki budget ba la buh. Kaba nyngkong ka dei 3000, kaba ar ka dei 2000, kaba lai ka dei 1000, bad kaba saw ka dei 500. Namar ba kane ka dor kaba ka la rem bad ka bym pat ju jia hapoh shnong, ngi kum ki trai shnong ngi la kyrpad ïa u rangbah shnong bad ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei ba ki dei ban leh kumba ju leh 300, 200, 100 bad 50 tyngka. Ïa ka fund shnong lada pynkiew ruh dei ban pynkiew khyndiat um da ki hajar. Namar ba ngi long ki nongrep kiba duk ba kyrduh. Hynrei u rangbah shnong bad ka kynhun jong u ki la leh donbor da kaba pynkiew kynsan kynsan khlem ap ïa ka sur jong u paidbah. Ki la leh mynleh kum ki zamindar bad ki la sam shisyndon da ka notice ha ka tarik kaba 12 bad u bnai ba 8 2015 kane. Kaba lai, hadien ba ngim lah ban siew ïa ka jingdawa jong ki katkum ka shithi ka 5 ha u bnai 6 2016, ki la pynmih da ka notice kumba 94 ïing ki dei ki nongpyrshah shnong. Ïa kane ki la shu leh donbor khlem da ïaid, khlem da ailad ïa ngi ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ngi katkum ka ruh shuwa ban leh ei ei pyrshah ïa u briew. Kaba saw, ha kaba dei bad ka jingpynduh residential certificate, kumba la pynshai da u Waheh Shnong ka Ratacherra ba kynnoh kyntai ai synran shnong, ngi kwah ban pynshai ba kane kam dei ka sien kaba nyngkong. Naduh ba la dep jia kumba la kdew haneng, ha 30 tarik bnai ba 8 2016, u Rangbah Shnong, u ex Rangbah Shnong u la pynduh residential certificate ïa ka Losmi Surong bad ka Raphila Mylliem tang na ka daw ba kim lah ban siew ïa ka jingdawa jong ki. Shisha, mar ïashim u Waheh Shnong da u Tisso Spojna u la leh ïa kajuh ka kam ban pynduh residential certificate ïa u Ongli Suting, u Kaiten Mukhim bad ka Saturday Nyalam. Ym kum u la kynnoh, hynrei tang na ka daw ba u kwah ban pynthor shimet bad ban pyntieng pynsyier ïa ki khnang ba un lah ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ki. Halor ka jingkynnoh u Waheh Shnong Tisso Spojna, halor kane ngi pynrem jur ïa u Tisso Spojna, u Waheh Shnong ka Ratacherra, lada dei uba don ka jingkitkhlieh ïa ka bha ka miat kum u ex MDC jong ka JHADC, uba la hiar kyrdan sha ka kam Waheh Shnong, bad kum u tymmen basan u la dei ban im katkum ka jingngeit bad ka jinghikai jong ka niam jong u. Haba don jingeh u dei ban wanrah jingsuk, haba don jingjynjar u dei ban pyntngen, haba don jingïapait ïapra u dei ban wanrah jingïatylli, hynrei u wanrah pynban da ka ding kaba klam. Da kaba u ïa shu thok ba kine ki briew kim ju ïashim bynta lang bad ka shnong ka thaw ha ki imlang ka sahlang bad ong ba kim siew ïa ka fund shnong. Te na ka liang jong ngi ki 106 ïing ngi kwah ban kylli ïa u Tisso Spojna kum u Waheh Shnong. Kaba nyngkong, haba phi la ong ba la suspend ïa kine ki briew, naduh mynno la pynmih order? Number 2, hata don hok mo ban ïuh loit ïa ka hok jong ki baduk barangli tang na ka daw jong ka jingkwah sah jong phi? Kaba lai, ngi la shong la sah hapoh shnong la kumba 50 snem eh. Ngim don dak sniew ei ei ne tang na ka daw ka jingrhah ka pynlong ïa ngi ban shah kynthoh, hato phi ju lap dak sniew aïu ïa ngi? Kaba saw, halor kano ka nongrim bad ka aiñ ngi kwah ban tip ba phi buh dor ïa ngi ban siew la kum ki nongshong wai ne ki nongrep wai ha ka khyndew ka shyiap ka jong phi haduh ba phin daiñ kane ïa ngi kumba 3000, 2000, 1000, 500. Ngi ïakren shapoh dorbar ban ïa kata ki namar ka income ka shnong ka dei kaba biang. Ba un pynlong dorbar hapoh shi bnai na ka bynta ban ïa sngewthuh ïa kane ka jingsangeh treikam. Te khlem ïohsngew, khlem ïoh dorbar, nangta ka kam ka la shu ïaid hi kumto hapoh jingdum. Da la ïoh ïa kane ka jingpynshai jong u Waheh Shnong kaba khlem nongrim, ngim bam shisha ban wan hangne Shillong Press Club ban wan pynshai ïa ka jingshisha.